Na liang yong nga, kwah ong kawi wa ni ka sngi, to ka sngi ka wa khro, ka sngi wa sah kynmo, kam ka sngi ka dak ka wa ka mirkhot ka jaitbru. Na ka por sha ka por ju pynem burom ïa kata ka nam ka pyrtuit yong u Woh Kiang Nangbah. Hynrei wa pait wan sha ka pyrthai hi waroh kawi, i ong hapoh ka jaitbru Bri Hynñiewtrep Hynñiewbasa yong i, wa bun sien ïa u pynem burom, ïa u pynsah nam ïa ki khlawait ka ri, to da ki khot yong ki seng bhalang donhi. Hynrei lada pait phi sha ka liang ka sorkar, lada pait phi sha liang nongmihkhmat, lada pait phi leh sha liang ki chnong ki thaw waroh kawi, nga ïa ong ïa phi wa la lyndet ki ïa uni u khlawait ka ri ka yong i. Sngewsuk u khana ïa phi wa ha ka 7 tarik December 2022, ka liang ka seng ryngkat wa u Reverend H Mohrmen, da ïoh u thoh ïa ka kot yong u Woh Kiang Nangbah, wa da ïoh leh u pyllait ha kani ka sngi. Wa kyrmen noh ka mirkhot yong seng bhalang, dkhot yong ka jaitbru, wa to kyntu kynpham i ïa ki lok ki jor yong i, ïoh ki u puræ ïa kani ka kot yong u Woh Kiang Nangbah. Wat hapoh skur, hapoh thaw, hapoh chnong, nang bun ki khynnah khynroo, ki manbei ki manpa, wat ki bru rangbah, ki u dang ïa u ong ki wym tip ïa ka mynnor ne ïa kata ka jingim yong u Woh Kiang Nangbah. Kwah ong hini wa kam ka seng bhalang, sha u em kam u kyntu, u kynpham lane u rah ïa kata ka khubor sha ki paralok parajor yong i, wa kamjooh sha ki paradoh parasnam yong i, ïa u tip i ïa kata ka luti ka wa u Woh Kiang Nangbah da ïew ïa ka jingim yong u da mynta ka ri ka jaitbru yong i. Ym klam de o chibun, hynrei wa pynkynmaw ka ïa nga kawi donhi ha ka jingim ha kani ka pyrthai wa katni. Ju ong ki ha ka por yong u Woh Kiang Nangbah, da shah teh mro i ha kita ki dohlieh. Hynrei ha ka jingim ka yong i wa katni, ka da man i ki independent hapoh ka ri India. Hynrei sñiaw ran sa teh mro i wan ha kita ki dohïong. Kamte kam ki seng bhalang, kam dkhot ka jaitbru, sñiaw em kam u ïeng pyrshah ïa ki kam wa ka sorkar, lane ka sorkar India, wa thombor ko ïa ka ri ka jaitbru yong i. Kam ki bru ki wa khein paid hapoh kani ka ri India, hapoh ka pyrthai ki wa kawi, wa u phah kawi ka khubor sha ki bor sorkar, wa sñiawbha ham pyntieñ, ham ïa u ong ham pyntieñ, ham pynsmit ïa ki dkhot yong ka jaitbru yong i na ka por sha ka por. Da ïoh phi ka jingleh, ka jingshah leh bor ha ka bor sorkar na kawi ka por sha kawi ka por, haduh ka bamsap, haduh ka bamkrop, haduh ka jingkyrduh kam kyrduh jam yong ki khon khynroo yong i. Wa sñiawsih sa kawi, wa haduh kane ka sngi, 50 tylli ki snem kam ka state wa da ïoh i. Hynrei lada pait phi sha ki ktien ki thylliej yong i, ka ktien Khasi, wa ym pu ïoh u pynpsiah ïa ka hapoh ka khyrnit ka wa phra. Kane pynïoh ka wa sorkar yong i, man ka wa thiah, man ka wa ym pait ïa kata ka identity, ne ïa kata ka recognition u ïoh u pynpsiah ïa ka ktien Khasi hapoh ka khyrnit ka wa phra yong ka riti synshar yong ka ri India. Ka wa ar wan ïoh phi ïa ka ILP, wa naduh ki snem 87, na liang ka KSU, ka JSU, wi wan paralok seng bhalang, da la luti u dawa ïa ka ILP hapoh ka ri Khasi Jaiñtia yong i. Hynrei haduh kane ka sngi da man ngi ki mat jingdawa ki wa sahteng. Te kamte sñiaw wa kane ka sngi to pynman ko ka sngi ka wa i u kyrthu thiah i ïa ka sorkar u dawa sa shisien ïa kine ki mat jingdawa yong ka ri ka jaitbru yong i. Khublei shibun, shihajar nguh, U Blei em ryngkat. Kane ka sngi wa lynter ki sngi, ngait o lyngba kane ka jingkynmaw ïa u Woh Kiang Nangbah, ka jingduwai, ka jingpyrkhat ka yong i wa ka ri ka jaitbru yong i u im ka shirta. Khublei shibun, shihajar nguh ïa phi.